Ki khubor ka Bthei TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hakami jangga sengi pale klarung gajeng khandra Lehnoh ka bajur hakaleng ki benta jangga Jammu and Kashmir. Ki Pulit kelayo jeng tip bagadan gayat ka Ïing ki Lehnoh hawe ni jaka hakathan Monghama Hatral ka badan Hapulwama district jangga Jammu and Kashmir kumta klalet jaga di kathan. Hendre bagi poi hakate ka jaka ki yo I bakamlong ka basngan yaki bantur kulmar shajan kumta ki kendran no khamshadin. Hendre hakata ka por klami ka jing Bthei ka bashir khai na kuwe ka Ïing bat khamadin kliyo jing tip bakani ka Ïing ka Bthei bom kade ka Ïing jong Lehnoh laskar I Taiba u Asif Sheikh u batru kumu commander jong ka diga seng hakade ka than Pulwama harumenta ki Pulit kimba yo lum jing tip kumnu ka mi ka jing Bthei bom hakade ka Ïing hendre kala suba bakala bandai ka jaka ka bagi Lehnoh ki buri ya ki bom bagi wipat ki tiar thama ki Pulit kemla penting kenal la kade ka jing Bthei khnang Shuwa ki Pulit ki Rung ni kade ka basuja accident